Te kumno paralok ba ïeit, shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel jong nga, ka Jingtip Technology. Kane ka sngi paralok ba ïeit, nga kwah ban hikai ïa phi kane kawei ka trick. Shu buh bun na phi nga ju ïohi phi ïa thied tiar bha mo online na Flipkart ne Amazon ne. Te phi ïa thied kito ki tiar, te teng teng kito ki tiar ki kiew dor ha. Te khnang ba phin tip ba kine ki tiar katno ka original dor jong ki mynshuwa, katno ka jingduna jong ki lane katno ka jingtam jong ki mynshuwa. Ngan batai ïa phi kane kawei website. Te shuwa ba phi thied tiar phi lah ban peit katno ka dor jong ki. Mut ha kano ka por ka dor jong ki ka ju rit bha, ha kano ka por ka heh bha. Phi lah ban peit lut ïa kita. Te ale ngan hikai ïa phi ha kane ka video. Te nyngkong duh phi dei ban leit hapoh Chrome browser. Da phi la leit hapoh Chrome browser, sa open ïa u. Te sa click hangne, PRICEHISTORYAPP.com. Te phi lah ban ïohi la poi hangne, pricehistoryapp.com. Te shu buh ngan pyni ïa phi kawei ka product na Amazon mo, te ale ngan ïa leit shapoh Amazon. Te phi lah ban ïohi paralok, ha kane ka khyllipmat ngi la poi hapoh Amazon. Te ngan peit kane ka product ba nga la peit la bun sngi ha, kane ka jingkieng mo, ladder. Ka dor jong ka ka dei 5014 tyngka. Ka dei na Prasannath Store. Phi lah ban ïohi, kine dei hynñiew step, ka hynñiew step ka dei 5014 tyngka mo. Phi lah ban ïohi ki thoh deal of the day, 75% ïoh discount. Ka dor trai jong ka ka dei 20,000 tyngka MRP ki thoh. Maximum retail price mo. Te ngin ïa peit mynta kane ka dei shisha ne em. Ngin ïa leit ïa katu ka website ba nga pyni ïa phi mynta. Ka dei shisha ne em. Te phi hap leit hangne hajrong. Sa copy ïa kane ka link mo. Da phi la copy sa back. Te da phi la dep back, sa leit kane ha katu website. Kane search price history. View price history, track product price, get notified instantly when price drops. Te ngin ïa leit hangne, ngin ïa paste ïa katu ka link jong katu ka jingkieng ba ngi peit mynta na Amazon mo, te ngin click hangne search. Te phi lah ban ïohi kane ka la mih mynta. Kane ka Prasannath Railing Maple mo. Phi lah ban ïohi ka dei kane hi ka jingkieng. Ka dor jong ka ruh ka dei 5014 kum ki thoh mynta hapoh Amazon, hynrei ka MRP pat phi lah ban ïohi ka dei 6499. Ka mut ki la shu thok hapoh Amazon ki thoh 20,000 mo. La shu thok kumba palat hi. Te kane pat kawei nga mut ban ong ïa phi. Phi lah ban ïohi ka price history jong ka ruh. Ha kano ka por ka rem bha, ha kano ka por ka tad bha. Phi lah ban ïohi ka tad duh ha kane ka dor jong ka. Dei mynta 23 tarik u June 2020, ka dor jong ka ka dei 3299 tyngka. Ha kane ka por ka tad duh tam. Te por ka rem duh tam pat ka dei kane. Ka dei 6499 tyngka. 24 tarik u May. Te 19 tarik u Feb. Haduh u May. Te naduh u June pat ka la duna pat shaduh shane sha 3299 tyngka. Te phi lah ban peit ka price jong ka sha kine pat ki sngi ba mynta. Mynta 25 tarik u November ka price jong ka ka dei 5399 tyngka. Hynrei ka dor jong ka mynta pat ka dei 5014 tyngka. Te kumno phi lah ban compare ïa ki price jong ki product jong phi ba phi kwah ban thied napoh Flipkart ne Amazon ne Myntra ne Ajio ne kiei kiei ki website ruh. Phi lah ban leh kumne. Te sa kawei paralok, da phi kwah ban kamai pisa haba phi thied tiar online na ki websites mo, kum ki Amazon, ki Flipkart, ki Myntra, ki Ajio, kiei kiei. Ka don ka video jong nga. Ngan sa buh ïa ka hangne hajrong jong une u i bell icon mo, jong une u i mo hangne hajrong. Sa leit hangne u i. Te ngan sa buh ïa katu ka video te phi lah ban kamai pisa lyngba haba phi thied tiar online. Nga pyndonkam beit da kata hi ban kamai pisa khyndiat khyndiat. Te nga ngeit skhem kane ka video kan ïarap ïa phi iwei pa iwei ba ju thied tiar online. Phi lah ban compare ïa ki price, phi lah ban tip ruh ïa ka jingshisha mo. Ka price jong ka ka dei katno, kumba mynta phi lah ban ïohi ki thoh 20,000 hynrei ka price jingshisha jong ka ka dei 6499 tyngka. Te tang kumto paralok phi lah ban leh bad phi lah ban wad bniah da lade hi lyngba kane ka website. Ngan sa buh ïa ka link jong ka hapoh description lada phim nang ban wad mo, hynrei nga la batai na sdang. Te khublei shibun, nga ngeit skhem kane ka video kan ïarap ïa phi iwei pa iwei. Te sngewbha ban like bad share bad subscribe ruh namar ngan ïoh mynsiem ban shna kum kine ki jait video na ka por sha ka por. Khublei shibun.